Ke HYC Northwest Khasi Hills District hadirin bakalayu iya kawai ke kot pulia jong ka Meghalaya Board of School Education haka subject core social science nakabenta ki khenna class 10 haka jala haka bai ka district thamai ka Eastern West Khasi Hills la tho baka dan haka division cha Garo Hills namar kata halor ka ni ke jing bakla jong ka tanat pulia puthi par khamta me jong ka embos aseng kala pentip cha ka embos bar ka seng kala dawa ba dewan penbai bha bat ban pendu no baka Eastern West Khasi Hills kam de ban dan cha Garo Hills Hendrai ka dan cha Khasi Hills seng kala yo ban kendo baru director ka embos halor ka ni bana kalyang jong ula kubor halor ka ni ka jing bakla bar ula kular khmat ka seng bana ka benta ka ni ka jing bakla ka embos kan chem khia kloy bana ka benta ka next edition in yo ban penbet no baka Eastern West Khasi Hills kam de cha Garo Hills Hendrai ka de hapo ka Khasi Hills ka HYC ka param jore ka embos halor ki ni ki a hoy ki de ki baret baria Hendrai ki ni ki la banya lamba kla pat ha ka parkhar pradan ki khana puli ka seng ka kentui ka embos ba kitanar pulia puthi balada ki penmi ya kinogano ki kot pulia babenta ki khana pulia hapo ga jala kidi banda check bania page bania bakanam don kano kano ga jing bakla kabala ban ra ga jing lumar bania lamba kala ki khana pulia hapo ga jala jongi kum ka new trap youth council Northwest Khasi Hills District hadin bangili yo i bat ngilap ya kawai na ki kot pulia kabadai jong ka social science na kam ta ki khana pulia class 10 ha po ka jala Meghalaya ga jongi bat kane ke jing bakla ha badai bat kane ka subject social science ka badai jong ka course social science nagam tai class 10 ya ka ya ka district Eastern West ki panhap sipo Garo Hills te nagalang jongi kun ka sang isnokhya namar ka tai ka subject ha ka ya ka district Eastern West la panhap sipo Garo Hills bat ka kum ka jing tho hang tu ka division tumut ba ka Eastern West ka hap apo Garo Hills no ba kani ka jing tho le sei kala pan yalam bakla khamtam ya ki khana puli ki bosong hapo class 10 hapo ka jala Meghalaya hi borok kawai ilayo ya ka ban ya kendo ya director jong ka ambos ba nagalang ni jong ula kubur ya kani ka jing bakla ulong ba nakamta ka next edition ya kani ka kot kumut usnam banwan ba ya kani ka jing bakla ni dai ban penbai no ba ka Eastern West Khasi Hills kam day shu sa Garo Hills hanray kan day ban hap hapo ka Khasi Hills te kum kini ki aka nagalyang jungi kum kasen ngi paramjur ya ka department jong ka puli puthi jong sukar jala perkhamtam ya ka embos bahaba phi publish lane haba phi ki bishar ya kanu kanu ka tot puli laki day na kinu kinong tho na kamta ki khna puli hapo ka jala agijing sha pila day ban pej bania bin pabin khnang bakan nomi kinu ki error lane ki jing bakla hakilanong ki jong ki nakam tai khna puli dikasang ka paramjur ya kane ki jing bakla bahi bat khamtam jong ka embos nakalyang jong director ulong bakan next edition manakalyang jong ka Meghalaya Board of School Education bat kumjuru ka education department ni borok oi kin pen kelana mardor ya kane ki jing bakla